Terlaktisanga Malangayat sakma Atrai babha Shaming apai Jisu melong unong pen tien jonga Shaming apai Yalang jingim tang shamingan ai Tang shamingan ai Jingit kaba mayan sisha Melapan pau halor dikna Me badap jing snei Tingkat ka jingmut jing ai jong mika Shaming apai Jisu melong unong pen tien jonga Shaming apai Yalang jingim tang shamingan ai Tang shamingan ai Wan lang Iadei ban mat kijing Ngatip melong haswa jonga Melong unong pentien Me ai kan jingkirmen Haming shan yasken Shaming apai Jisu melong unong pentien jonga Shaming apai Yalang jingim tang shamingan ai Shaming apai Jisu melong unong pen tien jonga Shaming apai Yalang jingim tang shamingan ai Tang shamingan ai Ngai U Blei phi baro kiba pej ia ka program ling ba jo ka Good News TV jong ka jeseng samla KJP sinat sngi but ngai U Blei ru nakabenta ya hinongyalam jo ka online service ka ba pli yang ngai ka lat bangala ban sam ya ka tin ka jong Blei hakari ka sngi ka ba Kyrpang Kaba Nongkynrih ka Assembly ya ka Revival Sunday. U Blei kurku ya pi iwe baro. Haka kerteng ba thiang tam ko jong Trai bo nongpanim jungi u Jesus Christ. Bat ka bentana ka tin ka jong Blei ka bangila ba dia perkhat lang ha ni ka por. Kalong na ka wei ka benta ka bala shan ha ka jumut ju perkhat ka jonga. Bat kata ka dei Shapang ka revival haka balang ka nyngkong. Te shwa ban yai shaphrang tungin da U Blei haka jingdoi. Ko pa jungi bahab nengi aingu yeme U Blei ni ka por ka bokordor. Ya ka bamla pala u shakri berit jume atrai kan brad. Ban sam ya ka ktin ka jume lengba jo ka online service. Jisu bi Ngaduaya kamat jome. Ba mendis neven penkentang yegni ka por atrai Jisu bi. Ba mendekar khu no ru nakabanta ki turu ki bala ba dio sngo leng ba jo ni ka jemput sawa. Kandelo ki jikar khu leng ba jo ni ka por yang au bekren ba dengi wipi we atrai ki ba shashkor ya ka. Tap daga snam ko jome ki bo jo pentot jo bamman jo setan kinam la ban le trai kli atrai kan ran ringin yo sngo ka tin ko jome. Bakalo ko jingkir khu U Blei nakabenta jong au bekren. Ban nakabenta jong i weipi wei ki ba shashkor ya ka. Kren atrai ngin shashkor. Memelong U Blei hi
haka ketengah jo Jisu ngi aingu ipan ba ngeit skem gini baro. Amen. Shuaban poi syakane ka benta haka ba nyngkong nga ai ka burom U Blei. Ubalat he ya ke jingkhih kham tam haka jingim ka jong phi iwei pe iwei. Ya ke ka ba U Blei ula le phala lengba ka snem arhajan riu ya ka ba ngam dan kam banda batai. U prophet Habakkuk haka lenong ka balai ba ka dhot ka ba aru ong. Atrai ngalayo sngo ya ke jing bna shaphang jong me. Te ngala shepting atrai tu pen ya ka kam hapdeng gini ki snem. Hapdeng gini ki snem tu pen bna ya ka. Haka jing bitar tu kynmaw ya ke jing sngi. U prophet Habakkuk uyo baka long briew man briew kala herdor. Ka imlang ka salang ru kala kelalut bat puut. Ka sensyar ka kadar kala herdor hadu kata-kata. Ki briew kim buram shu ya U Blei. Ki tang ya ki ki ba kynja trei. Ki long ying long sem ki la herdor. Ka jing ya U Blei kala terkhong. U Habakkuk uyo ki briew ba kynmaw shu ya U Blei. Dai ne ka daw u Habakkuk u duai atrai ngalayo sngo shaphang jong me. Te ngala shepting atrai tu pen ya la ka kam hapdeng gini snem. Ladang kynmaw bat pai syaka ka ba ki pa T.Bn lani ki pastor T.Bn juga KJP Synod. Kilayo kane ka jo ka jing terkhong haki balang kasi ba jantia. Namar kata kila jingmut ya ki Synod. Ban bu Kyrpang Kaba Iadei manla U Bnai ban duai Kyrpang na kabenta ka jingwan juga revival. U Mynsiem Bakhuid bat ka jingalap ya ka gospel. Kata kila lena do snem syaya khandai spa nyu puar hadu snem arhajan riu. Kalalong lai pusau snem. Ki balang hapo ka KJP Assembly ki penher ia ke jing duai ke jong ki. But hapdeng jong kini ki lai pusau snem. Ki dan ki pastor ki bamla apshu. But ki bamla ban pek ia kene ke jing terkhong. But ki la mino na ka balang Presbyterian. Haju ka por ki la sengno ia la ki jong ki kenhun. Ne la ki jong ki balang. Kitan bon ru ki parabanget kila pepno syaki weipat ki kenhon balang gadau galong baki ya ka jing terkhong kat hadu baki ong bahaka balang Presbyterian omdan jing pen Henry aingu ya U Blei ubala jubab ya ka jing duai ki syakri ke jong wat la shisha ki balang kila terkhong. Ki dang dan ki Habakkuk ki ba kynja Mynsiem hapo ka KJP Assembly. Ki ba yam, ki ba lenyar, ki ba lempat hage jing duai ke jong ki. Kombang nong ruai shem Mynsiem uong. Ko Mynsiem ke jing thymmai. Aher dakabor bakraw. Ni deban duai bu trai unang yai the bok yalo jong Mynsiem. Nang baka revival kan nang yairhem na kabor siya kabor. Bat bangin om pilip no. Ya ka ding. Ka jong Mynsiem. Kabalang ka baningkong ni kabalang ka basdang gari kabalang ka baka ding U Mynsiem. Kadon. Ka revival na kabalang ka baningkong. Ka mga labu kung ka nongrim bani perkat ka ni kapor. Nakikam juga apostol lenong kabasaw. Dekhot ka ba lai puwei hado lai pulai. Kitkot ki ba ongkom ni. Onda kilala duai telapen kenyu ya kata ka jaga. Haka ba kilaya seng. Bala pendap ya ki baro do Mynsiem Bakhuid. Bad kilaya keren ya ka tin jong Blei da ka jing shlor. Ka dekhot ka ba lai puar. Teo pai ba jong kita ki balangit. Ulalong da ka wei ka donut. Bat ka wei ka Mynsiem.
But weiru ong shu bakalong ke jong uhi. Ke ru na kita ki ki baudon. Henry ki baro kilong kiba iadei lang. Dikot ke balai pulai. Badaga borba ki apostol. Kila plai ya ke jingmipat ke jong trai Jesu. Te ke jingai ke bakraw. Kalalong haki baro. Ka revival ka ba sisangin siyam makani ka balang ka baningkong. Namagalong ka balang ka badap. Daga ding ka U Mynsiem Bakhuid. Ki jingdon ki parabangit ong kaktin U Blei bahkan ka balang ki don tang shispa arpungut. Katangila balang siyam na kikam dugi apostol lenong ka baningkong. Dikot ka bakat sang. But day na ini shispa arpungut ibalong ikenho ni barit. Ibalong ilala pelong kumni kat hadu sipo million ngut ki Khristan ki Roy. Tang hapok away ke century. Kadi ka balang ka baningkong kadi ka balang ka bahap ni kendu i sibong ki mausiang. Ki bahap ban ya lengba ke jing'e. Bat ke jingyale. Ki jingthaw ki ba meding. Ki ba kani ka balang ka kendu. Ki jing'e ki ba harukom. Ki jing sya kren ben. Ki jing sya le ben. Ki jing sya ban ben. Bat ki jing sya pensitom ben. Tenrei wal hapdeng gini ki jing'e bakani ka balang kaya kendu. Penban kamman thai. Kam telot ne kam suai. Kat bakanang ikendu ya ki jing'e kani ka balang kanang klan penban. Kat kum ke jing bataya kani ka balang ka meningkong ki parbangit kim im light lut. Kum ba im mangi menta ki parbangit ki im ma ki jing ting. Kim dan ki ying mani ki ba Kyrpang. Ki im ki jing im ka badap tang da ki jing syep ting sudah. Bat ki jing syak berngem. Habau Petrus baru Yohanes ki penkia yau tu briew ubadako. Haba ki let kiu syaka temple ki yo ya ka warning ne ki jing maham na ki dekot ka Sanhedrin. Bat kini ki dekot ka Sanhedrin kila maham ting kila ay ka hukum yo Petrus baru Yohanes ba kimbit ban hikai ni kren haga kerteng ka jong Jesus Christ kam ki apostol lanong ka basaw dekot ka bakat nyo baru ka bakat pra te henrei wat la ka balang ka mat ya kijing sosat kijing kijing sya berngem bat kijing sya pensitom ben om dan jaka ya ki hangnu hangnoru te henrei ka ba phala kalong te kumno ki balang Khristan ni ki parangmai Khristan ki roy kat ni ha ka perthei shitelub Shushu ke jing shisha kalong ru bahaga por jong jing senshar hapo ka himarum baro ki jat nyam ki yo ban mani bat shakri lai loy ki light na ke jing sha pensitom ben te henrei ya ki Khristan te om dan jaka ya ki Khristan hakitu ki por la jubret ya ki hapo ki arena ka jaka pe kai pelun ki pat ba ki syong pet kai ba ki arisa haba ki bread ki Khristan ki arena ba ki sing ki patar lengkot lengkai ya ki Khristan om dan jaka nakadaw ba kimla ban ya compromise ne ban ya khlek haulang ba ki wei pat ki blei jong ka perthei dai na takadaw ya ki Khristan om dan jaka ha kitu ki por ki parabangit biit ki parlok bait ki bala ban yu lengba jong kani ka bor jing pensawa tungin pet ki kini ki jinglong ki ba Kyrpang ki ba kini ka balang gadon bat ka ba pelong yakini na kini ki shispa arphongut ki roy ki pat Khristan ban sapriang keleng ka perthei
Kani ka balang ka dan lai teli ki jinglong ki ba koridor ki jongka. Ka baningkong ka dei ka balang ka ba dem diap ha ki jing duai. Kam ki apostol la nong ba saud hot ka ba lai huai. Onda kilala duai te la pynkynmaw ia ta ka jaka ha ka ba ki seng. Bala pendap iki baro U Mynsiem Bakhuid. Bat kila keren ia ka tin ki jong Blei da ki jing sngo shlur. Kajing duai ke jongki kala pelong ya ki bakin shem. Bakin scam nga babanong ya ke jingit ka baki kidan. But kim shep ting shu. Wala preng ki jing tenju ka baki ki ya kendo. La pendap ya ki U Mynsiem Bakhuid. But ke jing shirhem kat hadu bakata ka jaga ong ting ke jong Blei. Kala kenyu. Kajing duai ka ka benta ka bakong santam kum ki bangit bat kum ka balang hiru borok away. Ka balang ka bomdan ni kajing duai. Ka ba Kyrpang. Kalau ka balang ka bayap bat ka bomsan. Nila bandan ki ying mani ki ba he, ki ba style ki ba internet. Kum balong siya ki resep ngi. Ki ba bun la syukhang tala bat la syu aiwai ban nong concert. Ka balang ka bomdan ni kajing duai kalau ka ba crow. Bat ka badan jingpang. Labano hagaway pat ka kentin. Bakalong kum ka organizing church. Lani ka balang nga ba pendep rukom. Kadaw ka bakongsan kalong. Baka jingduay. Ka ba Kyrpang. Kamdan. Ka jingduay ka barahem. Haki balang kijongki. Kadi ki jing yotya haki jing sngo reunion. Bat ngilong kita ki hereditary Christian ki Khristan ki bayar pateng. Ngilong tangkum ki reunion om ki U Blei. Kadai ka state Khristan tang bang ngim kum ki Khristan. Namar ke jingduai ka bashirhem kam yo jaka haki yen ki sem ke jungi bad haki jingim jungi shimet. Ki parabangit bait. Kani kalong kumju yang ay piru. Ladang ngim long ki briew jo ke jingduai. Klempep ngin kelon bad do borno. Nginomla banyale iki boitap ki jong syaitan. Bad iki bor jong ani ka perthei. Namar ki bor jong ki jingdom ki kijap ya ki jinglong Mynsiem ki jongi. Bad bun sin ni syarem. Namar ngimlong ki briew jong ki jingduai. Ka jingduai ke ka atiar ka ba kong santam yang ikum ki bangit. Ong uwe urustat. Ladaw nong pop uduai. But undem kho siu haka kerteng ke jong try Jesu. Usaitan kenyu but unam dan bor. Kalong kumbukan nuksa. Ladang ngim ya keren but U Blei. Kumnu nginut ban ong. Ba U Blei u iit. Yang ladang iit yu. Ladaw kupa baka kemi. Bat kikun kim jia keren. Kabakumnu kata kalong yeng. Kajing duai kalong ka nongrim kum ki bangit. Kajing duai na makata kalong ka bor baka atiar ka ba krautam nyngkong shimet. Nang ta hayeng hasem badru haka balang hi barok away. Kay ki bangi ha kani ka balang ka ba nyngkong kayeng borba kat ni. Kadai na makajing duai kajing ki. U Mynsiem Bakhuid U Trai la kajong ka benta. Ban pynkynmaw ya ki briew. Bat ki kamba ki ba phala la bang jing trei ke ju. Kat hadu ba lai hajar gut ki Mynsiem ki bakordor ki petiang yo Jesus Christ. Kumu nongkynrih jongki ha ke jingalap ke jong Petrus. Namar kintang yo I baka balang. Kadan kami ke jing duai ke bashirhem. Ke jingim ke jongi shimet rungi dan kam ya ke jing duai ke bashirhem ha ke jingim ke jongi. Wad hadu ki ying ki sem ke jongi. Nama ke jing duai. Kalong ka atiar ka bakong santam. Bangilaban job ya ki boithap ki jong boman. Kawai pa ke jing long ka bakari ka balang ka baningkong ka don. Kalong ka balang ka ba tesong da ke jing iit. Kam ki apostol na ka ba saud kot ka ba lai puar. Te upat ba jong kita ki bangit ulalong da ka way ka donut. Bat ka way ka Mynsiem. But wayru ong shu bakalong ka jong uhi. Ka ru na kita ki ki ba udon.
Henry ki baro kilong kiba Iadei lang. Kajing ya iit parabangit kalong ban shim bentalang baro. Omdan ubaduk, omdan beriuspa. Bat kilong ba kidon hala kijong ki benta ban trei nam taka kam kajong Blei. Kawei kamet shibun ki dukot met. Iwei parabangit idon la kajong ka benta ban trei. Kadai ka balang ka basyitli. Bat kajing iit parabangit ka sensyar. Kajing iit parabangit ka penlong ruha kani ka balang. Bandon ya ka mensim jong kajing isen iwei pat. Kajing iit iwei pat ka penlong ni penla ban bread bat ino ya kajing per jingmut. Bat ka don tang ka wei ka thong bat ka jingthmu. Bat kani ka penlong ban long ya ka balang ka barhem. Ha kajing syakri Blei. Dai kani ka balang bau so jong mensim kibalong. Kajing iit, kajing kemen, kajing sup, kajing syaslem, kajing lesbon, kajing baha, kajing yaine, kajing jemnut, bat kabor haloladi bakadon. Ladangan duai bat syak jing it deki sngi henrei habang ngamdan kajing it kalong le no Ladangan duai nang ni las ngo kumban kelem ka pulpit ladang ngamdan ni kajing it ka kelalong tangkum ka syakuriau ka bariu syau-syau. Try map yanga tang bayapi nganong pelat kitu baro kilong leno Nga keren da kababuram lada kajing it kampat sensyar yanga yapi. Lada kajing it kamdan hanga hapi. Gimpat don hok ban klim bangilong ki Khristan ki basisya. Nadu ki long ying long sem. Kajing it kadai kabadan kam tam na kabanta bangin yo ika long ying kabaskem. Kak tin jong Blei ru ka keren ya kani yo ades khalai lai pusan. Da kani ngin yo tip babaro bangilong ki senran ki jonga ba pilong ki senran ki jonga. Lada pidan kajing it paralogi. Mathias san arpula arpusau ko ongkum no. Namalada mi aingu yala kajing aingu hakaduan. Bat hangta medaken mau bo parlok jome udon ru ban mudu yeme. Tu no hangta ye kajing ai jome hakmat keduan. Tu khelek no ru ba men yesuk shwa ba utau parlok jome. Onda komta teme mensawan aingu ye kajing ai ke jome. Ke ke bangiyo but experience bakalong ka ba shisha bon na ki Khristan ki la lendet ki to ka khot na ka tin ka U Blei yo ani slai khat real hoot ke de ka khot ka ba kraw ki Bible scholars ki ong bakalong ka donut jo ka Bible the heart of the Bible tenrei ya ka shiti ka baningkong jung yo ani slenong ka balai de khot ka ba khat real bon nangingim su tanat lamar hakani ka dukhat ka ong baka day yangi ban aitino yala ka jingim nakabenta ki parabangit ki dukhat juga balang ka baningkong kilong ka way ka doonut wala ki don ko molong ay fisya khamat tangsis pa arpungut penban na ka jinglong shitli ha ka jingit kila ban pendep ya ka thong bat ke jingthmu juki ban job ya shibon ki mensim ki ba koridor U Trai bau nongkynrih u Jesus Christ. Kawai pat ke jinglong ka ba koridor bakani ka balang ka don kalong baka sakhi u nongkynrih haka dekot ka balai pulai. Bada ka borba ki apostol ki la plai ke jing mipat ka U Trai Jesu. Te ke jing ai ka ba kraw kalalong haki baro. Da ka jing snowslur, bada ka jing snowscam, bada ka jing ai ka ba kraw jong U Blei, ki apostol ki plai ya ka jing mipat ka U Trai Jesu, klem jing shepting shu. Bat ka mission jong ni ka balang kalong ba ka bat scam bat kongu ya ka hukum ka U Trai Jesu ka ba uong. To khelek chaka perthai baro bat yalap ya ka gospel chaka briew baro. Kani ketika great commission kabau Jesu pha ya ki senran ki ju ban lek chaka perthai ban yalap ya ka gospel chaka briew baro. Ka pulpit ka bamdan ni ki jing sawa ni ka pulpit ka bayo thia.
tang hapok ka saukan ro. Tu tip ba kata ka balang kalong ka badan ya ke jingpang kro. Henry kini ka balang ka bat iki kentin ki bakhadu ke jong trai jisu. Ki last words ni ki kentin ki bakhadu ki kentin ki bangi judge ngi shat smutenat bat ki bangi juburam hadu kata-kata. Lada pinpej haborok ki sau gospel utrai jisu ukren ya ki kentin ki bakhadu haka gospel ke jong Matius, Markus, Lukas ki kentin ki bakhadu ki commission. Bat ki kentin ki bakhadu haka gospel ke jong Yohanes kilong ban psa ya ki langbrot. Kadon ka kentin ka baong. When we open our heart to the Lord, He open our eyes to the lost. Habang ipli ki donut jong i trai. Upli ki khmat jong i sya ki balajano. Ong uwe briew lada pej ki Khristan nga kynmaw yu pat sya nero. Upat sya nero uju sutenat ban pej kai ki sing ki patar ba ki bam syam ki mrau. Kat ba ki Khristan pat ki pej kai ki mensim ki bokordor ba ki lej sya dujok. Kakam man yalap yo Jesus Christ kadai ka nongsyun ka ba syirkhay tam ka jong syaitan. Namaru syaitan kwa bapin yalap yo baki mensim ki bokordor kin kala ka bamod. Namalada ka way ka mensim ka bokordor ka pai siya ka jingkala ka bamod. Ki angel habeneng ki syat kimen. Tang bau syaitan te uyam katang. Usyaitan upersyang di babon ki lat ki lenti ban penbon kam di babon ki rukom. Kenang bangin klet ikan ka benta ka bakraw tam. Kata ka di ka sisya. Bon upun bon kam de ki ai. Kat hadu bangi klet ikan ka benta. Ka benta ka bakraw tam. Ban job ikan mensim ki bakordor. Kabalang kabadan ka revival ka balang kabadan ki take ki qualities ni ki jinglong ki ba pen isya khamat. Kenang baga ding U Mynsiem Bakhuid kane om bakan lipno. Kabalang ka baningkong kabadan ni ki jinglong. Ka pen kala khongpong ya ka perthei baro kawe. Ki para banget biyit. Mga bat mangi wipiwe ka jingkhih kalong kumno mga ubakren bat mangi wipiwe ka ay ka jingadei ka jungi bat U Blei kata ka jubab kan long yanga bat yapi shimet bat habang apen kre gane ko khubor ningkong ka kren yanga u bapen kre hatu kani ka jingim ka jonga. Kaya day dur na em mat ka gospel ka jong Chris. Laning ila man si pendep tang ki ay ki bapaw syabar. Kat baka donut ka jongi ka jingay na U Blei. Mga marway nga sungthu, mangi marway ngi sungthu shimet manu ba kontrol ka jingim ka jongi. Kiway kimtip Henry mangi shimet ni sotho. Hatu Mynsiem Bakhuid uyo jakane em haga jingim ko jungi. Hatu ngi ai ne em ka donut ko jungi. U Blei. Pitip ne em bau syaitan. Ngeit bau jisu ulong ukon jong U Blei. Tang bay ka donut ti ai. Uyale persya ayu. Ki para banget bayit. Kani ka khubor ka khot namar kata nakabanta jungi iwe piwe ban yet yalade shimet hatula pendap yangi U Mynsiem Bakhuid hatu ge jingim ge jungi la control U Mynsiem Bakhuid kumlong pisha khamat hatu ge jingim ge jungi ke dei dur na em katum ka kten ka jong Blei bat kalong ka ba e than na ge sngi ge ba menta ban kren ni riba benta namar bon sin ngiyo I shisha. Baka jing trei ka jong baman U Trai borba hakini gising ka bamenta. Ni syate sya khum magilong meraw haka pop. Bat ka pop
ka kejap ya ke jing long Mynsiem ke jongi ngim la ban ruai ke jing ruai juga sayan ke di si bamenta nama ki bor juga jing dum ki bor juga ni ka perthai ki kejap ya ke jing long Mynsiem ke jongi ban ni su tho ya kala ya kata ya di shimet ni su tho ya kata bang iter khong ke jing long Mynsiem ngin duai U Blei un pa pat sa sini ka ding ke U Mynsiem Bakhuid ya ka revival ban thau thymmai sa sin pat ya ki balang ki jongi ban thau thymmai sa sin pat ya ki ying ki sem ki jongi ban thau thymmai sa sin pat ya ki jingim ki jongi shimet naman ngi im shisha ki di sngi bamenta bon ni la ya khle khaulang bagani ka perthai bat ngim tip shu habangi le ya ka pop ngim su tho shu bagade ka pop den ta daw ngi amlen bagani ka perthai ki parabangit beyit nama katangin pan ka bon na U Blei daladi ngim la shisha ban yak sat ya ka jingim pisol tho ya kata ong ka tin U Blei min step ni kut jingmut ban le ka babha henry on the janmit ni shem bangila le ya ka babakla kata ka jingim ka kata ngamo banong ka jing shisha ka bangia kendo kumnong ila ban ya je ka lenti jo ka jingim da ka bor briew ka jongi nginom la kumbo apostol Paul wong ya ka bangadei banle ka babahai ka bangadei banle ya ka tangamle henry ya ka te bangatip bagadi ka basni upen ban ya ka tangale den na ta ka daw prabay bihit ki prolog bihit da ka bor ka jongi nginom la ngidon ban pan ya ka bon U Blei sa sin pat bo Blei unam eno ya ka ri ka jongi bo Blei thau thymmai ya ka ri ka jongi ya ki balang ka jongi ya ki ye ki sem ka jongi bade ka jingim jongi shimet bakani ka revival ka snem ka bamenta ka ngingirahi ya ka revival bo Blei un the sa sin pat ya ka ding jo Mynsiem Bakhuid ban thau thymmai ya ka jingim jongi bandla ja ka ta ka por ka bo Blei ula ibit ban wan na ta ka sngi ka bola dei ka por ka bon wan shauno yangi ngin yo shisha ya ta ka pansingat ka bola kulari kita kiba id ya u bat ki bayane bat le ya ka mon ka ba khu jung namar kata ni ka khubo ka khot yang ba ngi wi pi we bagin IT la ka jong ka jing em ngin IT ha ka jing lam U Mynsiem Bakhuid jung U Blei bo Blei U Mynsiem jo U Blei un yarap apa deng jing klot ke jongi apa deng jing bamla ke jongi un pensat bo U Mynsiem jung u banginang la ban i ju ban syakri u ban penen buram ya ka keteng Bakhuid ke jung to Blei yarap U Blei kurku ban Khristan bo nam ta jing em jungi kum ki bangei bangin la ban ya nang ni shakmat om na ka bor ki jing la ke jongi de ka bor ke jung Mynsiem Bakhuid jung U Blei bon Khristan bor ya ke jingim ke jonga bat ke jingim ke jongi iwe piwe U Blei nam ta ka buram ke jung amen tungin doai ko pa jungi bam nengi aingu ye me U Blei ni ka khubor atrai kan dal ka ba mekren yanga ba de gi wi piwe atrai jesubi yarap yangi atrai kan rat bangin long ki briew ki badap do Mynsiem jome atrai ngithrang ye ki jing yalam go jo Mynsiem jome ngithrang ye jing pen thymmai pat ke jome U Blei nadu ka ri ke jongi ki balang ki jongi ki yeng ki sem ki jongi badangi shimet ru atrai habangi ya ye ni ka perthai ka bakum ka ni atrai kan rat me tip da ka bor ke jongi nginam la rangi duai ye ki jing pinsat bor ke jome da ke jing yalam go jo Mynsiem jome atrai kan rat nang banginang la atrai kan rat ban ra ya ka lama ka gospel ke jome bad ru bangin em ke jingim ka ba dei dor kat kum kamon ka ba khui ke jome trai Khristan bor U Blei nang yai ker khu ma me atrai na ka bita ka synod hi bro ka wei ka assembly hi bro ka wei atrai banginang la atrai ban trei dep ka kam jo ke jing penem ke jome ban job i ki Mynsiem ki bokor dor U Blei ban pla ban saki ban yalap i ka gospel ke jome bat ban penwan ni ki wei pat sya ke jing penem atrai jesu bi
Trai ngi aingo ba medan bat ngi au blei. Bat ngi aingo ba meju sha skor ke jing tuai ke jing. Namaga kita ngejau Jisu ngi aingo ipan. Bagi ngeit skem gini baro. Amen.